Nih, Kau besok Friday. Tambah kamu duit lah, singkang am tas ni. Wah. Tadi kau ayam sok plum. Buat miah ong, bisa ong. Balak khai miah ke por sok plum. Tadi sekau cung miah. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but 6% ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Wih, sakit kan ya salah. Rumah sakit, udah masalah sakit. Tiba kita kan tu. Nyon, banyak nyon. Oh, we hakahok ba? Ha kakatsan terik ujamang arjar penriau ka dorbar sunong Laitmawsiang Sohra kala pelong ya ka dorbar bat hakani ka dorbar Paidbah kila rai ban pendu pendam ya ki Mawpud ki bala Thung jubor da ki brio ha Khlaw rira jong ka ni ka sunong na kalyang usordar ka sunong Laitmawsiang uba jiwan riatam uloong ba ka dorbar Paidbah kala rai ban pendu pendam no ya ki Mawpud ki bala Thung jubor da ki brio ha ka Khlaw rira jong ka sunong Laitmawsiang Sohra. Usordar ulai kublai ye ki nongsong snong ki balaya donlang hakani ka dorbar bat ban ye mi Paidbah ban pendu pendamno ye kini ki mau ki bala Thung jubor haka Khlaw rira jongani ka snong. Ini mintik, ini lo. Roal yang menang, ini penting. Jawan dah kami nabi dan hok kami kan ya. Juan Thung ru. Habis alih satu liu mau. Sao? Bari bukan bari bukan. Ini menurut tuan, ini bari juga di mana? Kesengi santering menai mi senam arajar penriu kadorbar Paidbah kentai pat senrang jong kesenong Laitmawsiang kalasim ya karai ban penduk ban pendam no ya kini ki mau ki buan mi haka Khlaw rirai jong kesenong jongi de hakane kapor kapaki Paidbah kila ajimut yang afsada ringkat kiram asnong masih sen belasim dakarai yang dak dorbar Paidbah dai ban rat bedu Paidbah deng lasim dakarai yang Paidbah ban rat ban te de ki ma od ban te du telai bat banyar don ketilang barok ki Paidbah nong song snong nado kire orang ba long keme ki long pa samla kan thai bat sindang ngilia pat yu telai ban rat yu tau mau ubami aka Khlaw rira jong kesnong. Ini ki mau ki bami aka Khlaw rira jong kesnong kilong sauteli raiteli ki bedang sumi dang arbenai tam bat way de bla kham katto kan de benai. Dada karai Paidbah kan thai bat sendang jong kesnong Laitmawsiang ngila penduk pendam lut ya kini ki mau ki bami thmai ha ka Khlaw rira jong kesnong jong. Dena kaliang jongi saudar ringkat kirang mak senong hai kublai yepi long pa ki long keme ki samla kentai bat sindang kumjuru yepi ki hep ki barit ki balaya dan lang
kiblaya Kristian lang, kiblaya mi lang, pat banya don lang hak dorbar Paidbah, banya sim ya karai, Paidbah ban penduk pendam lut, ya gini ki mau ki bami ak Khlaw ri rak jong kesnong. Te sa sisen pat na kaliang jongi. Sohra rengkat kira mak senong, ai ku blei ya fi ki nong song senong. Nadu ki long keme ki long kupa. Ki samla kan thai bat sendang. Ai ku blei sa sisen pat ya fi. Do blei trai Jynrat. Un down care ya fi. Haba filai leit pas lagi jong jieng ki sem senong sao. U blei trai Jynrat un kur khu kur do ya fi. U blei trai Jynrat ai ya fi. Kamet ka pokoi klan. U blei trai Jynrat un pendap penbiang ya ki Jynrat kam jong ki nong song senong jong ka senong Laitmawsiang ha ki jing im ki pamal kasi. Pat sa sisen pat ai ki jing kublei bakane ka jing mi jong phi ki Paidbah nong senong kalong ka jing ai men sim ya ka executive committee jong ka dabar senong Laitmawsiang. Ngide ban long ha kane kelenti kane ka kelenti ka sa ho ha bangin penduk pendam ya ki kam sneu ki bala sangon karoi ha kane ka senong jongi Laitmawsiang. Da kublei sibon tang kine ki kintin. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEM's bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEM's app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEM's, our ride, our future.